pensum masih lane cerong lang kapalu. Ngai gajing kublai ka bekarpang ya kinong peniat jong kenega program ha kenega si kum ka all umrang traditional faith community ka ba pilak hot sung bahayangi ngai kublai piwe kam tam hi kang mura bolong pa jong kenega sinong ka jongi ba pilak hot sung bahayang aku mubang thai jong kenega sinong umrang barokwe berkum juru temen sinong iba berintimong bad ya pi barok ginong peniat jong gane ke program ha gane ke si ngai kublai pi barok lang kanong indap dagi jing so komen ke bakrau ha gane ke si ha ga ba pilala ban penlong ha gane ke si ha preng kimet ki besat ki baklan hoi kum bangitip ba gane ke de si ka bakarpang ka bangisat ban penlong ha ga sisin cisnem jong uni bunai April kane ka function la ne ka driti dustur hakane ka kam hakane ka sing ka bangile kam dei ka kam ka bangisu sedang menin mencinsi kadei ka kam la ne ka ta nungrim ka bangi abat ka bala suj la shor dagi long shwa man shwa jingi nadu balastang jong ne ka perthe te ngai kublai phi barang sa beda barang bat ya ne ka niam ba pidang la ban penne pensa ya ne ka reti dustur hadu gini gisni jingi na kaliang junga kumbang thai ngai ka mensim ngai mensim pi papinang ya syafang syakmat bahkan nomde ben penduk pendam ya gene garti dustur jingi namar kalong kawe nak daki shin kabangi lakban pendek bensa kabalong kum kataka riti dustur ka jungi kabala suj lasor dagi long shwa man shwa ka jungi ya kendiat ka jingmut jongane ka si kabagi orang kataka pensum ya ke mesti kadika si ban stang ya jing lek kemen ka jungi kum kataka domahi ka bangi ong lane ka jing shat ka bapau nam tam daping kikun karbi mikir jongi hapo hagi snong gi baper te kum ta bakane ka jing mut jongane ka jing mut ka balangkot ngamla ban penta jrong hanre kat kum ka jing sautu ka jonga kalong ba kadei kataka jig riti dustur ka bangile ka festival ka bangile ban ai ngu ai dem yo ble try kanrat ubal ayengi ukhau kuba ubal ayengi kimet ki besat ki beklan kala ka bangila ban tre ban kata ho ngi kum kerbi ngila ban long ba sispa hapo sispa kide kinong rap ka bangi im ka bangi tre ngi kata da ka bangi rap ngiriang te kum ta ki masi kilong kita ki syakri ki jongi ke bala ban ai ban syakri yangi ha ka ban penlur ki lengkha ki jongi te kum ta kat kum ke jingi jongi ka mengidon ngi snyo ba ki masi kilong kita ki mrat kide ki syakri ki jongi kilong kita ki syakri ki balak ban yarap yangi ban peniok yangi yo ku bau khau tenamar kata kadau ba kum kadak jongi jing ban burom ya ki syakri ki jongi ki bala tristom ki la peniok yangi yo ku bau khau bangi la ban im ban chong ban sa te kum ta hakane kasni kamun ngi ai burom yaki ngi pen khuj yaki ngi pen sum yaki badah ka juga por ngi panro ka jingker khu no ble bau ble un ai ka jingker khu bangi la ban im parum pare haka hagi longjing longsem ki jongi bat bangi nang la susu banyo kata jingker khu ba house ne menwan bangi nio ban stang pat ban rep ban riang leng ba ka jingerap jongi mesti ban penluri ki lang khai jongi kanang bangi nio yo ku bau khau te kene ka long ka jingmut ka balangkot ka bangi penlong ya kene ka si ban ngi pen power ngi ro yo ble leng da ka jing slur leng da ka jing kemen da ka bangi ya shat ya kemen handa ka bangi le ben ker khu kerdo haman lagi longjing longsem hagi sno jongi bat kane ka de ka sni ban sedang bat kane ka celebration ka jongi kala ban ne de ka tiyeu mo namar bangin hab ban le shat ban le ai ker khu kerdo haman je ki thlu jing kham tam yigi tu brang sa hak niam rim bat je wat yigi tu ki balong kristan ru la da ki don kamun sabha ban khot yigi kamun ngela ban le ru hagi tu ki jing ru ban ai je jing ker khu kerdo ba ki tu ki longjing ba pediang ya kane ka jing shat damahi kamut bakin yo ya ki jing ker khu no ble try kan rat bakila ban im song pra song sang bagila ban im ban kiu syafrang sekumat hakayo akot haku bau khau jungi khamtam namar ngi khun ban riu kamun ngi im leng bada kabam te kumta ba kabam ka bangila ban yo kade ka jingker khu ka jung ble kade ka jingker khu ka jung ble namar kata kata ngi hab ban pan ka jingker khu daga bangile ker khu daga bangile shat haman ngi thlu jung jingi i badang sa jintil bad khamtam bad kitu gi balalong kristan ro nikino gino gilong jingru ka bagi khot sang bhaga mut kini gi para jintil badang sa ha ka ne snong kamut bakim kenta yingi hanre ki priang mo ki priang
bat ba kilik rong kilik duai kilik penlong ji ka kenya ka kriam ka jugi lan kilik penduai ba kilik pelishat khalak bat kin ai ga jing kerku kerdo ba kanang ba ka tolong jing kan long ga yong jing ka baskem kan ba long jing ka badu Adin ka jing pensum ki masi ki jule ru ya karukom ban pensum saya ki nong syarai jong ki ki masi ba maki ru kin longkum kita ki balari la sumari ki masi bang ki dang yo bor yo mensim ba kin bahakin miat Timol deman dan deman ni, kut deman, koser deman, langlu deman, rapat deman. Ikan nak kenang, siung nak kenang, senah ia orang ta. Alang tani kan si berjinan, kan yang berjinan. Alang cungkring buat, maru buat. Cungkring langkot, maru langkot, pudang langkot, pudang langkot. Tani puja langkot. Hokol poni, hokol poni nang. Nang pekor, nang pekor, nang.